Kajingpule naga kitab beningkong Samuel, kelenong kebasaw, kadkot iway hadu kadway. Kalajia ba ki Israel, ki lalet yalit ma Persha ki Philistia, maki ki la sher dara ha Ebenezer, ki Philistia pade ha Aphek, ki Philistia ki la yeng riang Persha ki Israel, pada bagat ma kala shitik ki Israel ki la shajob ha ki Philistia, ki bal penyap kumba 1,000 ngot ki rangba ha kajaka yalit. Haba ki shipai ki lawan pai syakadara ki temen kisan ki Israel ki laong. Balai utrai ula penher krat yengi menta kesngi hakmat ki Philistia. Tongin ra asyane ya kesenduk kejutang utrai na Shilo ba unduk wan hapedeng jungi bantiet kela yengi na kebor ki nongshun jungi. Kumta lapha kibriu shashilo bad kila wanra nangta ya kesenduk kejutang utrai ki pad ubasyong halor ki Keruben ki khun u Eli u Hopni bad u Pinehas kiladon hangta bad kesenduk kejutang u Blei. Tang syupoi kesenduk kejutang utrai ha kejaka syong dara baro ki Israel kilaya risa jam hadu baga kendo kalasawa. Haba ki Philistia kila yo sngo ya ke jingsawa kata ke jingrisa kila yo ong kamat ayu ken kene ke jingrisa ke bajam ha ke jaka syong dara ki Hebrew enda kitim baga senduk utrai kalawan sya ke jaka syong dara ki Philistia kila syeptieng kila ong ublei ulawan sya ke jaka syong dara nangta kila ong adur lanot yengi kum kane 4 judon meno adur lanot yengi uei ubala bantiet kela yengi na kebor jong kini ki Blei ki paklain bor dei kini ki Blei ki balapom ya kinong Egypt na klam harukom harikenja penpau yaladi batle kum kirangba ko Philistia yo phi kelam rao ha ki Hebrew kum balong maki hapi le kum kirangwa ban yele kumta ki Philistia kila yale bad ki Israel kila shajob kila her yab shala ying la ying bad la don ka jingpen yab ka bajur hadu laipo hajar ki shipai kejat jong ki Israel kila kellon ya kesenduk u Blei yo kni bad ki khun u Eli baro arngot u Hopni bad u Pinehas kila sya penyap ka ktien jong utrai kasam saw pusaw kadkhot khandai hadu shipo khatlai hadu khatsaw bad arpulai hadu arpusaw penban menta mela bread no yengi bad mela penja burom yengi memju yachu bad kiperton shipai jungi nila phaidien bad herkrat na unongshun bad ngila sya kurub haban dabyang haginongshun jungi mela pen sya ken iu yengi hagi para marjan jungi pen sya kren ben kren kho hagi para briu mela pen sya ken shi yengi hagi jat pen riu pen sya rkhi ben hagi briu baro tu ki jot balai me yothia ko kenran tu yeng wat bread yengi junom balai metab yela kakman ko gospel kat kum Markus kelendong kemeningkong kat khot saupo hadu saupo san ubapang yang lengkon ulawan sya u Jisu bada ke badem kho siu ula kirpat jingerap na u lada memon ulaong mila benpen khu inga u Jisu pan ula sngosen e u ula kneri la kakti bad ula kta e u ngamon ula jubab tukhut no markum ta unyang lengkon ula ja na u bad ula khut u Jisu ula bidong ting e ya u bad ula pha no ya u shisendan ben wat ye thu briu ula ong khilet bak sha uleng do
bo un pethu yaphi pato terwa ya ke jing aingu ka ba Moses ula hukum. Kani kan sakhi ba phi la khun. Uta ubriu ula letno bat ula sedang pen ban pen priang ya kani ka khubor keleng. Ula pen pendapat ba hadu kata-kata ba ujisu la shu ban lidrum hagi nong ba ha ka bapau. Henry ula sa hagi jaga kenja bat ki briu kilawan shau na keleng. Ka gospel jong utrai.